Sasisin hane kapor kam tangan wan yang bat phi banya sami ka ktin ga jong blain namar ka ktin ga jong blain kalong ka ktin ka ba yem bat ka ba shisha kumba ka met ka jongi ka don kam ye ka jingbam ka ba kenjado ka ba man la kasngi kum taro ngi don kam ye ka ktin ga jong blai ba ka mensim jongi ban pendap ye ka hamman la ka klip mah kum ta ha ka ne kapor ka banta ngakwa banya phai beng bat phi ha ka ktin ga jong blai ha ka ne kapor ka banta kan nongrim ka banga kwa ban walam hagni ka por ka menta ban ya perkhat lang ya ka jing shisha na ka ktin ka jong blain kata galong kat kum ne ka gospel ka jong Matthias kal nong ka ba arab saw ka dekhot ka ba khat ar hi kintin ki ba ong kum ne namar ka pop kala man bon ka jing it ki ba bon kala man kriat kata ka de ka benta ka banga kwa ban walam sa sisin hagane kapor ka bamenta bangin ye perkhat bat nya phliu jingmut balei bagapop kala ya ka jingem ka jongi ba balei ba kata ka jing shakri ka jongi ba balei kata ka jing it ka jongi kanang kriat kanang peja katang mi kisngi bat kipor haga jingem jongi ka ba man la kasngi haba ka pop kala manbon ka jingye pat kalang duna bat kalang duna kadang mi kisngi bat kipor namar ba kibriu hakine kisngi ki ba menta ki don tang ye ka mensim jong ga jing bisni ki don tang ye ka mensim jong ga jing yeshon ki don tang ye ka mensim tang ban it tang yelade ki don tang ye ka mensim ban yakni ban yele jubor ban yele donbor kabakum kita ka penlong ya ka pop te haba ka pop kalabon te hang no pa kata ka jingye it ka jongi kata ka jingye it jongi parabreo kan yo ban shong haga jingem ka jongi namar ka do anut ka jongi namar ka jingmut jing perkhat ka jongi ni don tangi ka pop te hato ngim ailat mo te hato ha emo kan ne ka jingye it kang dang don biang ban yo ban shong haga jingem ka jong phi bat ka jong a deina kata katao hakini kisngi ki banta ka jingye parabreu kala long da khongpong hakini kisngi ki bamenta ngio i dala ki jong ki khman hakini kisngi ki bamenta kata ka jingye kala nang hiar bat kala nang hiar la kalong hasor lane hanong kendong la kalong haka inlang ka salang la kalong haka sensyar ka khadar la kalong haka jing ye shakri ya ka kam go jong blai wat haki ying ki semru haki ni ki sngi ki bamta ka jing it kalanang hiar ka daw kalong namar ka jing trei borba namar ka jing trei don bor jong ka pop hendrei baro kabaki briu kile hakini kisngi kalong tang ban yo jing mentoy yela de simet kim ju perkhat bat kim don jing sngo shu ya ki wei wat tang khndet ro ya ka ei ka baki kiyo ya ka ei ka baki kile ki sngo ka biang bet la ki wei kim yo ro ka ma dep shato kata ka de ka jingmot ba ka jing it tang yela de ka bam perkhat shu ya ki dok usuk ya urang li ujuki hagini kisngi bat hini por ka menta ka tin ka jong ublei kong ne ka gospel ka jong Matthias klanong ka ba arp saw ka dekhot ka balai pu nyo balai pu pra kumba ka long hakisngi jong unowa kumta ru kinlong kita kisngi shwa ka jingwan ukhon ubreo ubalong u Jesus Christ kumno kilong hakisngi ki jong unowa hakisngi ki jong unowa ki briu ki im sngopha tang ban ya bam ya di sngopha da ki e kenja ki basneu ki briu ki im tang kabaya pensyong kurim tang ban pen sngopha ya kado am tang bakin jithi henry ki da pensyong kurim ro da kabale jubor batle donbor katkum ka mon laj lut ka jongki
kata kadai ka jinglong haki brio haki sngi ki jong noa para bangai bi hang ning yui baka mensim jong ka jingi ye bat ka jingi ya buram para brio kalan tu no bat kalanang kriap bat kalanang peja kat nang mi kisngi namar ki brio haki ki sngi ki im sobha tang ban yadi haki ek jing sobha jing ko perthai kim sobher yalade banle ek ka kamsniu ka jingim ka jongki kim sobher lade banye shongkha shongman katba kisngumon kia jet madai mata kia ya ka ka baki kisngeu kile ya kata kim sobher wat lagi don lagi jongki kurem kidon lagi jongki khun kidang pet bagi dang ino aki hato kami serhimmo bat kita gisngi ki jong noa haga jing em bat hane ka pateng ka jongi ki bamenta kumta yui hakini gisngi ki bamenta baga jing e haga long bru man bru kalanang tu no bat ka pop kanang yo banam bat ka pop kanang yo bantam haga jing em ka jongi ka baman la kasngi kumta kani ka benta ka banga wanra apeng jongi ba ngimdei ban ailat ba ka mensim ka jonga ka mensim ka jongpi kan kriat no ngimdei ba kata ka jingiet ka jongi yagi para mensim yagi para marjan marpa yagi bahi ngasem ngimdei ban pendu no handai menta ladangi don yakum kata ka benta wat sya ba kenjri jong ka jingiet ba pendukut no lengba ka pop ni tong ni petang biang sa jisin ya une kenjri jong jingi ka jingi yadai ka jongi para brio khnang ba ublei un sngoba ha ka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi ublei un gurkhu na ka banta ka buram ka jong ublei amen.